President Jackson YouTube Integrated Territorial Organization hitu badan bak kharmenta kasibar kar khandai trek nela aja phulai la pensha ha kabai dei bagajing phenno kipulet ke mekhalaya ha kajing siaset jri ha ki jaj dunia karbi bola pensha ruai kajing kran jongnong aiktin ka sarkar MDA ba polling do da ka baong bakane kamdai kabrang jatang menne jang kajing pen bayu put usam re ka sarkar MDA kala filupa ha kisan snam menchwa ha kajing kran kala pathai gubor badan bak long ruba kat bom pala ban pen beja ka join kedar ya kami khalia bat asam kabang dehi ha ka jo ka join kedar wat mut bakipul khasi jengi kinla banya da yu put usam lada ka sarkar chila ka dan shisha ka jingmu ban pen benyo yu put usam bakipul khasi kila ban long kita ki rishat ban yeng banya da ha put usam ka sarkar MDA bar ka dei ban pen benyo bat ban pen kloi ban ai no la ka jong kami khalia gedar lum kumta ki pul ka jilla kinum la banya da ha put usam bang ba dan bang kumba kelim tan halor kitu kijing pet kitu kimol pulet no cek te kapo thain bodar som kala pangam tengah ngadon menong tangkum ne kumbanga ba ruban pusai kindet ha ka jing kren jing ba poling ba kilat patai kupot pe yong ba ki pulet jong bijala kim phat yo ban pengkre la ne kim long ki bala khre mo katu kasngi ban swaban wan katu kijing ja tenrei kani mat kamdei ka badang men ne kabidai bo put sam ya ko ban syukran ka basai bayu put usami kani ka sarkar MDA kala fail menta la sansne menshak kini seng rulum lani kita krong ser ki badon ha ka MDA kala fail bling ong kumta nomor ba kat bom phala ban pembeje ka join kedar ya kata ka mekhala asam kabang dei ha ju ka join kedar wat mut ba kini ki pulit khasi jungi kenla ban ya da yu put usam bling akran kumta perkat pe lada yakun IAS lani syak nominate kini ki MCS ki IAS pide ban pas ko wi ka subject haga contain asamis kata ka de ko bangin je sai kelada dang de ha ju ko join kedar komut kan semjing ba yakini ki police jong kecela ban ya dayu purusam lani ban yele namar ba yaga ACR hi la tho exam de he officer ka bombut kini ki kat badang don kini ka join ke kedar kadang kontrol ka asam na dong sedong kamut ka seniority ka dei bena ki senior ki don asam ki junior ki don po bizala jungi to kum kan kusangan pen EP hakapor bejia halangpi hakatu ko por wan muslia we he IPS na asam hakapor yan ya bat kispai khasi hito ba kilang rut uni uspai IPS ukni lo je kisuloi jom gitu ki spai khasi lni tik pulit khasi te hang tu ngila sto kai ba kai kebetulan kam ya mentahi hapo ke jala jungi kat bam phat la ban pembe ka join kedat ta komod yo spot usap num la ban pembe bat kini ki si kita ki pulit khasi jungi ru kinum la re ban jale percaya ke sarkar sam naga jong ke kedar nagaru giran naga jong ke kedar ladawan turun yo khar sam shapo ka bordar jong ki he officer jong ko mizoram la ne naga kemdon jim pusya ban phat sia ye la ne banai ordar ban phat sia ti ki khar sam ke wan tur shapo bordar jong ki te pindal apai ba ke jela jungi ban yadar umla saset kala kata ka dei ka kajing log kajing man hapo ke jela jungi te kani ka shong ha ka sarkar jilla la da ko kwa sha ban pembe yu tau upot usam ba kini ki pulis khasi la ni ki te mekla pulis kila ban long kita ki ba kiti ki rishot ban yang ha ka upot usam te ka sarkar ke jilla jong ne ka sarkar MDA tu kadai ban pembe no ban pengkloi no ban ai no la ka jong ya kata ka kedar bangin yo no la ka jong kata ka mekla kedar lum kumta wat mut ba kini ki MLP kila ban yadan lane kila ban yakun hapo putsa kata ta ngoi phi nim dei ban sung phla kamdon kum kata long ba ong ba kiting ed nganong e phi ka dei hakas junior senior lada utei u senior u dei na po asam u DGP te hangni u dei junior phimut ba kasai don ma bat kita ba ki junior kin hapan koman ye ki senior handai ki senior ki sat koman ki junior tangi la de ban stu kamdon daga jing tiang handai ke jinele bun ki wat ki pulet ki don ki baslor handai ki sate ki sak khom bat namar ba nitip sai ba umbaro ki balet ye kata
balik join pulit na benta kari Henry don kiba tanggo kiban shlung bam tulok te Henry don pat kiba don kemensian sya ban yakon pat Henry kat kum kata ka rule and regulation kamsha kata ke ngoi pi kumju bangan ban biang pai san post nem dai la dap san post nem ta perkat pi menta habangi yakon ya kata ka IAS exam lani ba da sha nominate kita ke MCS ngi haban tho ya kata ka sob ngi haban yakon ya kata ka subject ke content SMS ta kam dai ka bala feel lupa te to nang ni syakmat ni syukurmen tip lada kane ka sarkar MDA tu kala na pembek purusam telere kokwa ban pembek kini ki balong kita ki minor problem ka baki yala ban ya keren bat sarkar kame lada kila shoban pia ya kata ka kedar bangin yo ke kedar dar rejong komot kat don ke jingkermen mala ban pembek yo purusam lom kumta kinum la da bedale lero ham kato te kala lom ka total violation on human rights nomor ba what di kulit kentai ban ya kun kunto kim yo bor tenre kejingle bat ki pulis rang manakan ne to kamut kapendi ba tamu khau pot lan ne utau rang kan thai bo sho I kan thai andre banong busun rang hi te ngam tharai ra bo hapan perkhat la dagi dom kat ba dom ro kide ban control hi te ngin kale no kaseng ni sno we ha bat ya katu ngin sabut dian bat ngin satho hi shaka human rights commission bagi de ban le kam